de mentang idon hang ni hapo ka jaka ba ikong pindas im nang tei na po sinong maulong ka badon hapo Tham Riboy district ha ka ba ila sim ya ka senjam nam ta ka jingkit kli ki jong i nam ta ka po ka dong ka than ka jong i ha ka ba kadai ka wei na ki senjam ba ipen i syakmat jong ka pertai nam ta ban challenge ya kita ki jingkular lani kita ki jutang ki ba ki nomi khmat ki juwan khlei bat ki wan thok wan syukur janman ki por batman ki ayam ha ka badon ka election ki jukloi ban wan kular pakin sale lane kin sawan ai kata nrei habakut ki dai kelalong penban tang kita ki ba lani ki kong ngansa ye menta ngin yo ban ya keren ban ngin yo ban ya kendu mo mentai ladon saus ngi ha kan ki jing sat than ka jong i ngin yo ban pej ngin yo ban jengo ba kalong kumno ka jinglong jingman jong i bat ka ai kata ka thong ka jong i ha ka ba isim ya kan ka senjam na benta bana wan ban syong sat than ha kan ka jaka ngin yo sngo ka ai ka thong ka jong i bat ka ai ka ba penlong i hadu ban sim ya kan ka senjam ban i ya ka jing ka sem ban i ki khon ki kti kum ka riu kun thai ban mi syakmat ban wan hadu ang le po nong ba chlong ban pen sngo ya kata ka jing angnut bat ke jing kwa ke jongki sim ya kan ka lenti na ka banta ban yale na ka banta ka surok jungi na nong po den sonapur kadaw ko long ba ngadon ka jing sneukia na ka banta kinong shinong yong ka than bat ka dong ka be ke jonga ka jing ke jonga ya ki paj ba nong shinong bat ngayo i ya ka jing le sitom jong ki rurung ba ki babun haki por kisnam ki belade ban ya le na kamenta ka surok hendre ngayo i ba kam syam la urlong dia na kata ka daw ka penlong yang akum ka long kami marwe nga syim ya kane karai ban syat ngan na kamenta ban dawa ya ka sorkar ya ka hok jong upaj ba na kamenta ka snong ka thain ka dong ka ba ik ke jonga de kong shu ya tu yang i hasho pin syim ya kane ka senjam hatu pila ju don em kata ka jing pensngau lane ke jing kerpat mo ba ka sorkar lane komunomi khmat ban pen urlong no ya kita ki jing kular ki bala wan kular mo apo kisnong ki jongpi apo ka dong ka than ka jongpi kat kum ka ba nga ngalayo sneu ki jing kular ki la bun snam te halor ki ne ki jing kular ki ba ki la kular hapdeng ki paj ba hakum ki jing yalang election ki rally election nang ta haki bang yele yakandu hakmat jong kinong mikmat ki jongi haying hasam ne office ong la bun sin ngile yakandu ha ka baya dei bat kati ka surang ma te nakaliang jonga ngasuyo betang kita ki kentin ki baong bangin saya ngin saya bat yaisha nang ta ngin long ki ba ha banya perkat na ka banta ka sorkar namar ka sorkar ka duna pisa kum kita ki kenten long ha baki kran yang i ki paj ba baki ong baka duna ka pisa ka sorkar ka duna ka pisa ka penlengo yang i ki paj ba nong shinong jung ka jelai barok ka wei lada ka sorkar ka duna pisa balei ki penlong ya ki festival ki ba pher ki penlut da ki spa kror te balai kimla ban shnaya ki surok haka jingdon kam jong ki pajba ki babun ki balang deilang ba jong ki pajba haka baki yo ban syong syuki te balai kim sutu ya ka jingdon kam jong ki pajba nakata ka daw na ka benta jonga ngawan hakman ban yang ya ka ban persya ya kane ka rukom pentri kam jong kane ka sorkar jelahi ke jongi kinong yalam ki jongi baro ki minister ki jongi kibaya dei ban ai karoi ka par na kam tajungi ki pajba kim tip ban jet ya kalenti ban trikam dei na kata kadaw bangi kum ki pajba nga kum ka pajba nga daha ban wan syong syat nga na khamat jong ka additional secretariat la kat no sngi menta mo ba phi la yat kan ka jing syong syat ngan jong pi kum kadak jong kata ka jing persya ka jong pi ya ka jing telot jong ka sorkar bade ka jing kwa ka jong pi ban pen urlong no ya kita ki mat jing dawa ban pen trikam no ya ka surok kapok ka dong ka than ka jong pila kan no sni kong menta pila yat kan bat menta ka sni saus ni ya tu kan dia kat kum ka jing snau jong pi mo ha ka jinglong jingman ka met jong pi menta pi snau kum no na kaliang jonga
kamdon kano ke jingpang nga kot nga khia nga syat nga klan nga sudan etang ka jingplot bangambam te ki doktor ki lawan ban check up yang aman kapor ki theu ya ka BP ru ka biang ki theu ka sini ru ka biang nga ai ngu ya oblei bang adon pedeng ki met ki bakoj bakhia wat langam bam ru kata ka dei ka jing wa jonga ban pentip sya baro ki pat ba ki pape ya kene ka didi tinggi UI menen mit mo ba nakaliang jong USP jong ka East Kasil district Puan hakani ka jaka ka ai ka jing mut ka jing thmu ka jong ki habaki poi hakani ka jaka ban ya kendu bati yang ne ka jing thmu jong ki kalong ban ra yang asya hospital ki kentin ki bang ayo sneu ki ong bakian ra asya hospital ndre ka ai ka bala pelong yang ba ngadon hapre jing snusi ma ngapan pau ka jing snusi ka bakrau lada ki yo i yang bang adon hapre jing pang ngai ki yo i bangala tlon ki doktor ki ong bangala tlot ngala duna ka oksigen te lada ki yo i yang bangat tlot ngala dep ong lupa dang mensni ya ki doktor ba pin sngo ba ban wan ra ya ki doktor ki no sang ne lada pi kwa ban ai drip yang pi wo ai injection nga pila ban wan hang ne pila ban wan ai hang ne ndreina kaliang jonga nga kan taj ban le sha ki hospital hang nong noru akan taj ban le sha ki hospital kamu ka jing thmu jong ki menen kalong ban ra jubor sa hospital ni hoj ka bakut ka dei ka jingle jubor namar ba ki wan da ki wan u pulit wan ra o USP wan ra ya ki staff jung u baro da ki peungon ki wan ra bat ki suloi ki wan tur be shane sha po ka ne ka ying dara ka ying sa ka jongang ne bat siteng ki la pli lupa ya ka jingkhang jong ka ambulance bat siteng ki wan tur hang ne ki mut ban wan ra jubor yang ki mut ban le ra yang sha hospital ndre ya jing sneu ka jonga lada ki pulit ki wan ban le kemtu lada ngade ka nong pang ginre kinwan ki doktor hindre lada mahaba ngapang bale ki pulit ki wan ban mudra bor yang anang ne ha e ki mud le jalam kata gade jing kali jonga ya USP kamu da ka thong jong pi menta kat ba ka sarkar kampat ai kanu ka jing penti kena lane ka assurance ban ai no lane ban sanction no ya ka surok kamut pinum pat sange ban syong sa tangan hang ne nga dawa na ka sarkar hakane kasni na mar ka jingle bor jong ka sarkar nin kamet ba ka sarkar ka dei ban ayang iya ka assuran ka bati kena rengkat bat ka work order lemda kumta nganom sange bat nganom weng dalile ru em iya ka ne ka hunger strike junga te parlok barok pilayo sngaw pilaya saki ya ka ai ka ba na ikong bindas im ibalong inong snong jong ka snong maulong ka bahap hapo ka Tem Riboy district ha ka ba ilami syakmat ban sim ya ka ni ka senjam ban penti kena ya kata ka roy kapar ka badai ban tuit lane ban wan hapo ka snong ka dong ka than ka jong i ba nakawai kapor syakawai pat nakaliang jong ka sarkar nakaliang jong kita ki nomikmat isulong tang kita ki kong ngansa bat ki ba ngansa den rei nakaliang jong ikong kelap penti kena menta ba pum kita ki dei ban weng no nang ni syakmat bat ban rat deng kong no nang ni napo ke jat ben riu ke jongi nang ni napo ke imlang ka salang ba kum kita ki jingkular ba kamkai hakmat jong ki pat ba no snong kam dei su bandang je nang ni syakmat den nakaliang jong ikom ki pat ba no snong ni snau ban kentu mo khamtam ya kita ki paradong parathan napo Tem Riboy district pakin daya ya kata kakti kamon kakti kadiang namar balasain dalayo ya kata kasurok apo kadong kathan ka jongpi kamdei bai yo songsuk lane aram tang itai kong bindas im rei ibabun kin sayo kajing mentoy lengba kajing mi jong i syakmat dena kaliang jonga dese don napdeng jongpi kiba pisam jing ban poi ha kani kajakan rei ngikentu balengba kijing kersan ki jongpi wat hak deng ki jing duai ki jongpi na ki ying ki samru kan long pat kan ai min sim sibun nam tai kong bat in la ban pen urlong ya kata ka jing mat ya kata ki mat jing dawa ki jong i hakmat jong sarkar bat ngikit bok kit ruang ya ikong ba in don be hakamet ka pokoj bakia tat hadu ba kita ki mat jing dawa jong i kin urlong bat kin poi se kathong bat ngi kenturu hang ne hagaju kapor ba ka sarkar kamdei ban pendon kam ya kita ki pulis sarkar banwan ban penting pensmen ya ka riu kenthai ka basyong bandawa ya ka hok jong ki pat ba nong snong hang ni ba kum ban ong no
hatu ita ikong bindas im idei i kriminal lani idei nong penyabriu lani idei nong tu mo ba ki haban wan hang ni da kita ki janjong ki ba ra da kita ki suloi da ra da kita ki lati bapli haga jing tolot nalor bai la song sa tangan pinwan pen i da kita ki suloi pinwan pen i da kita ki lati dan don jingmut ayu bapli ka riu kan thei pinwan sertap da kita ki janjong hang ni sakawairu ba pin ra da ka bor kalong ka ai ka ba nakaliang jogi ki pat ban snong ni penram jur ban ngin saula ban pediang dalilei ru ya nuki jingle thombor la ni jingle donbor hang ne po ke imlang ka salang ban ngi kenturu ha ju kapor ya unong mikmat bat ya kumju ya ka sorkar ba hasra ban poi se ki wei pat ki benta la ni nuki senjam la ni nuki jingje ngi kentu ba ka sorkar ka dei ban phai khmat ki nong mikmat ki dei ban simkia ya ka ne ka benta ka jingdawa jong ikong hagan kapor bat ngikit bok kit riang ru ba ikong insa yo ya kata ka thong jing job ke jong i habai dei bat kane ka benta te kong ku blai sibun ya kane ka mensim ba senrang ke jong pi ka ba pila hika yang ikom ke imlang ka salang ba kita ki kam kular thok jong kita ki leisan snam man ka san snam ki dei ban kut no nang ni sakmat haba kimla lani kim kot ya kabor ki dei ban kular tangkat kom ya kabor ka bakila dei bakin su tari ya kebeneng ke kendau haba ka kapasti jongki lani kabor ke jongki kamsyam la satia ban le lani ban pun urlong ya kita de kublai sibun ikit bok kit riang bat ni ai kublai pi barok ki pat bat no snong ki bayu i bat ki ba don ya kata ka mensim ban ai ke jingkersan namta ikong iba sim ya keneka senjam